จริงเป็นเช่นนี้อยากกีบางไงหาเปิดแทนอีคำชักตินอยากกัดกินกีบีอีเคลกัดกินชงเลBab gunung syarai lang prot ikiwin balen Hablen yon siu ya utra di on pen chai chai Sipun laya lambatla Nasem syawai bansakma Syami syatai don kacing penim Jingen kam don kalungin Jesus uyam ko Jerusalem balai phaklet no yanga Instem la jingen hakabala Jingen marway menginta Bab gunung syarai lang prot ikiwin balen Hablen yon siu ya utra di on pen chai chai Sipun kijing adelung Tupai hikmat syautra Ubah dan bordam deku Jisu Aen syawai syuatan balai hisyap ting yaka perteng hajan jong pidon ublen Linstem ya lagi empat sama Putra on legam Putra hatu jong kali
Oh, ngin
Tunggu pendam kemat jong beli ke cintuai ini tuai. Au beli mau kupa jungi bah beneng. Nyangu yeme lembah kani ka janmin jong ni ka sungi. Ya ka bangila kan ko try ban yo ya kani ka por ban syakri ban mani. Ya ka kerteng ka jong me. Nyangu kan ko try ban mem shimlai ino ila ka jong ka juseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery. Naduk menin ka sungi tat haduk kani ka kelamat ka bamenta. Melapan pau ke jing dorkan ke jing kerku ke jome. Lembah ki kam ki bangi ngelayo bani perkan. Lembah ki jing syakri baro ki bangi ngelayo. Kerpang lembah ki kubor ki bangi ngelayo. Lembah ki jing ruai ki baki kun samla hapo ka presbytery kelayo badai. Barkum juru ken ko try ki kubor lembah ka ketin ke jome. Bat try hakani ka por lembah ki jing kerku baro ki bangi ngelayo. Bandiang haga jung em ga jungi ni wan ra ru ken ko try syaka kam ga jong me bakum ni atrai ni da twai so shisien ia ga ba me men yo ban pen gantang ia kini ki jing ai ki jongi bahang nu haganu ka benta ba ka jaseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery kan yo wan penong kam ia ka kan long ken ko try ba manang manroi bat nang la ru banang penyar banang penkrau ya kakam ke jome kam kerpanggen ko try hage jing syakri ke jongka kabaka ka don ken ko try ban kershan ya kakam ke jome hangti hamairung he lengba ke skul ke jongka try ha kani ka por ngi aingo bangilayo sngow ya ki kubor jing ruai lengba ki kun samla bat sashi pangpor ngi sayo sngoru ia ke kubor ke ketin ke jome lengba ke subject ba ke jaseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery kalayo ban bo bat ngede duai ka bamme mendan don ringkat lem bat lau jong syakriu jome ban sayeng nakani ke jaka ia ka bamme men yo ban pen gentang bat pen sleu dalau jong men sim ku jome hi baka waipoi ka kentin ban mino na ka shintur ka jong u kan dalong ka jengker ku na kamta jong ilang i waipoi ki badon hakani ka yeng ka bakentang ka jome try so shisin kerku ia ka por ka brangsa ngida IT no haga jeng lam ka jong mehi lembau mun sim ku jome hi nabai kini baro ngapan haga kerteng ka bathiang tam bar ka badon bortam ka jong try bo unong penim jong yu Jesus Christ amen. Nyai kublai nagamta ki kini kilai jili ki choir ya ki jingrwai ki bakar pangga jong pi ki wapila pensngau hagani ngapor badasisa ki jingrwai ki jong pi ki lanang penrem mi gani jing syakri blai bato blai unang kerku ya pi baro lai jili ki choir naga jing seng samla balang presiden noksre damsait kerpang nagamta ka jing seng samla balang presiden maulong rei ibaha ipor ibalengkot lapen bet nakadang jong office bat pila ai ka tu jing ruai ka basngo tanat bat ublei unkerku nangam ta jong pi bat pinang la ban teng ban sakri u lama gesur jing ruai bat kumjuru ka jing kublei nangam ta ka standing choir jong jing seng samla si Union Shillong Rilum Presbytery ublei unangkerku ru ya pi ha ki por baro jong jing im jong pi mentang ila poi sika benta ka bangin sayo sngo no ya ka jing kren ya ka subject jong ka presbytery bat ka subject hakani ka jan jong ka jing seng samla ka ong ki samla kersan ki basiu spa ya ka por ya ka balapan songnong rim na ka city upol skinong Ephesus kalanong ka basan ka khat ka bakhan reo bat ya ka subject lasanya hi reverend TH Mukim bat kum ka jing seng samla si Union Shillong Rilum Presbytery nadu mendian ka sngi ha ka jing lang perkhat kam ngila pediang ya pi pastor kemuwei na ki visitor hakani ka jing seng patba ka basahu khandai jong ka jing seng samla si Union Shillong Rilum Presbytery bat menta ka jan met ru ngi penpa ka jing sngo ba ka jing sngo buram nakam ta ka jing long la kloi ka jong pi ba phila priang ka jing penbet jong ka presbytery ban kran ni ka subject bat ngi priang sngo ba nakam ta jong pi rengkat bat ya message jong pi bat ikon jong pi i balawan ki balayawan man sanran lam ya pi hakani ka jan met bat ngidon ka jingkremen ka baskem bakumbang ila duai ublei ula kerku ya pi ha kapor ba pi pen kre ya gani ka subject ban yem ata tien ru
baka khobor ka bang sayo sngau hen ka jan miet ru kan long ka khobor ka ban ai men siam ngi kum ki samla ha ka bang inang pteng ban ya ya ka jing im jongi hasla jongan ka perthai ba shwa bang yo sngau ya ka jing kren ya ka subject na irreverent tiach mukhem khandiat kum ka jing pini tho irreverent tiach mukhem idei pastor in charge jong ka balang presbyterian law sotun ka ba ha ba po jong ka lum slong presbytery ha po jong ka KJP snat mingi dilada kidang don sakiwai pat ki jing pini tho ngan sanya ai pastor ba insale ya kata tingin dia peteng ka jing ruai ka ba sispa lai pun nyo pa atrai la jing sawa mentada ka bor ba khrau banjale ka tien jong me sha bu breu umla kan pau yat keleng ding beneng thang ka bamman bat jing meng kum tu bro artli kit khot ka jing ruai ka ba sispa lai pun nyo I pastor berpenyak yang ni kerja sengi bolong ru chairman jongka jaseng samla si union Shillong Rilom Presbytery inong kit kambaro jongka jaseng samla Presbytery ke jong pi hang ni ki pastor ki bidalang ki teman besan ki dekat ki delegates lembat ipi ki permengit bej baro lalu ki long kpa ki long keme Karpang nam tajung pigi samla ha ka beningkong na kaliang jonga lembat I kurim ikun biwan rengkat ngidon ni kaban ai kuble pi we ha ka kerteng ka em ka kerteng ka ban bor tam ka jong try bat unong penem jongi uci sukres ngidon ni kaban ai kuble shibun na kam ta jong pi kum ka jeseng samla si union Shillong Rilom Presbytery ba ka nomination committee ka ba people ibit ya kaban ai bentalem yanga ha ka ni ka jing syakri ke bapidon ni ke ban penlong banyo ban yashim talang ni ke jing syakri kham tam ru banyo ban sam ya ke kubor nang ni ketien ke em ke jong belai bat kublai shibun store na kam ta ke jing pediang sngubha ke jing pianga lembat ke yeng bat ke ni ke long shisha ke jing kemen ke burom na kam ta jonga bang la bandon pedeng jong pi kum ke presbytery bat adon ni ke ban penpau ke jing sngungu ru yu belai ke bau belai ulah kerku Ladon rengkat naduk bangal tip ya ke bang ban shim ya ke benta ya ke ban sam ya ke kubor nang ni ketien ke jong belai
boleh don rekat haduk ni kapor ka bangang ngalap menyeng hab deng jong pi leng ba jong ni kemit ke penta ti hakabide ber kejing pin itu la dia ngatrai tangkum tu kumbai pastor la pin itu la biang dengan syukur bancu ya tu baka balang presbyterian law sotun kadon hapo ke lum shillong submi district ti hakani kapor hasyo mingin poisyon ni benta ya ka bangin yo ban sngap ya ni ka tien ka jong blai kat kum ka ni ka subject ka ba ka presbytery ka pen bench jeseng sama presbytery ya ka balapan syong nong rem na ka shiti ka jong pol ching nong Ephesus ka nong besan ka dekat ka bakhan rio ka ba ki samla kristan ki ba sius pa ya ka por ba syong mingin poisyon ni ka benta ngi dia phai sai sien jong blai ka jing duai ngi duai ko pa jungi ba mneng i wana jan jomel ma jungi por ngini ban angu e me try nomor ba mem long blai jungi bat bangi long ki kun ki ba mem la sius pa ngi ka dor ba snam ka jme is ngungu nam ta jungi por nam ta jungi khmat ka ba mem la pla i kum ni kum ki kun ki jme bangi ni don hang ni ka yeng ka ba khoj ka bantang ka jme chi sbi ka por ka bangi ni ban mani ban syukri me ringkat lam ki kun samla ki badan apa jungi ka presbytery is ngungu ba mem la don ringkat lembat ki lem ba jungi ka sngi ba doduk bilayo ban sedang ru ya ni ka jing syukri ka jong ki turai bat ni nget beglam hat si bon ki jingkat ku turai leng bang ni ka jing syukri ka baki kelodan ka ban pendap sashi sien turai ni ang not ya ka jingkat ku ka jema ka ba men yo ban kat ku ya ka jim ku jing kham tam ru lem ba jing ka por ka bagi ban sngap ban sha skor ya ka tien ka ba em ka jema ha ka ba men tip ban mi ru turai ban lai bet ban penyang ya lo jong syukri jema wat li bat basuda klem ka jing don ka jema yang ringkat lem bat u turai bon yo ban pen sawai ni ka tien ka jema ka long ka jingkat ku nam ta jing lang baro ki ban sngap ban sha skor bat ban pediang ya ka jing em ka jing iwan mengin cipendam mengin ciperit mengin cuai ti turai nam tan jing por ka ban sa ka jing syukri ha ka jing don ka jing lam ka jemai to ngau to pediang turai ki ka jing pan ni pan ni bar teng turai bu no pedem jing jisu daru menta bat syri bom jugot ro amen ki samla kristan ki basil spa ya ka por ngan puli si sien khandiat yang dekat hi barok wei ka ba ongkum ni da ka basil spa ya ka por naba ki ni ki sngi ki long ki basneo parlok wi kini ka benta juni ktien ka jong blai ya ka bala pensyong nong remi subject kalau ka benta ka bang ye tip ha bon pedang jung ki kristan rei khandiat pan ki ba pentrai kam ya ka ha ka jing im ka jongi kani ka balang hangi Ephesus kani ka balang ka ba Paul lo seng ya ka ha ka jinglet missionary journey ka ba ar ka jong bat ula pulut si bon ka por ha kani ka shnong hangi Ephesus bat ula pulut kumba arsnem tam ai ya ka ba unia lap ka gospel bat ba un hikai ya ki kristan bagi nang san ha ka jingen ha ka jingem ka jongki bat ha ki sngi ki por ka ba upol lo tho yang ni ka shiti kani ka shnong hangi Ephesus ka long ka sorba ka ba don kam ha kani ka shnong ka ba don kam e hapo ka himarum hapdeng ji ki shnong ki badan hangni ha Asia Minor ka shnong ka ba don kam ha ka khai ka pateng ha ka ba ki brio na ka leng so dong ki wan ya ka ban ya khai ha ka ni ka shnong hangni ha Ephesus le se ka ni ka daw ka ba pelong yu pol bun sa hadu arsdam hangni ka jaka ba unyo ya ka ban ya lap ka gospel kanang ba ka gospel kan priang syaki wei pat ki shnong ki badan marjan leng ba ki brio ki ba wan ya ka ban khai ha ka ni ka shnong Wat upol lo tho yang ni gashiti dei ha ka por ka budon ha ka yeng bendi ha ka nong bat rom ha deng ju gisnam rupo ha du ar rupo ar hadien jong kres bat ki babon ki bible scholar ki ong ba upol ha ba utho yang ni gashiti thmu ba kan lo gashiti tang na kam ta ka balang ha Ephesus hanre ka de ka jang not ka upol ba ki balang ki badan saudong jong karu kinyo ya ka ban puli ya ka ni gashiti bat kan dia ka shiti syaki nong Ephesus kalong ka shiti ka koror hadu kata-kata nak menta ka jingem jongi kum ki kristan bat ki don ki bible scholar ki bla ai kertengi ni ka shiti kum ka yeng jingkan chospa jong ka bible the treasure house of the bible namar badon shibon ki jingi kai ka koror nak menta ka jingem ka bakan namta ka jingem ka bakan jam siem ka jongi kum ki kristan Pila dangin ya pulia gini ke shiti, fen iba gini ke shiti upol ukuran cepang ke spa ke bagian jam sim, ke bangila menyok diang lemai dengan ke jingat ke bangi don how Jesus Christ. Bat deh gini ke shiti ru ke ba upol uhikai yang ke Kristan, bangi deh banlong ke Kristan ke badap da umen sim bukoi. Uhikai ru ya ke kamram ke bangi deh banle ha ke jingat deh ke jongi barki parabrio, ha ke jingat deh ha yeng hasam, ke jingat deh ke jong tengah batlah ke jong ke tengah.
Kajing ede jong ki kemiki pa, balagi jong ki khun ki jong ki. Kajing ede jong ki syakri, balagi jong ki kenrat. Badu penken mauru i Kristan. Bangi don haka jingele ke bekenjaman sim. Ka spiritual warfare. Persya ya ka bor ke jong setan. Bat haka ni ke benta ya ka bala bensyong nong rem yang ni ke subjek. Upol ukhat yang i. Bangi ngin long ki Kristan ki bastan. Bat ki basius pa ya ka bor. Ki parlo be. Kani ke subjek ke keren. Ka penken mau ya ke jing koridor jong ka bor. Ka bangi ngiyo haka jingim. Kapor kalong kabar koridor hadu kata-kata haka jingim ke jauh beriu. Pat parob ajan ke iki baro ka wangingi yo. Ka wangingi don kam haka jingim ke jungi ngila bengin ke show ya ka. Ngila bengin pelang ya ka haka jingim ke jong abat ke jong ki. Ngila bengin show ngila ban pelangi ke spa ka pho. Ya ke umbam ke umdi, ya ke bam ke di. Ngila wat ya ke banding show ru ya ke nikal air. Kani kan air kani kabangi ngisyo snowy ka jing sawa ka jong ka ngisyo snowy ka jing be ngimla bangan yo i di khmat ki jongi andai ngi lapat bangin kan show lan bangin pelang wat ya kan nikal air andai ngimla pat parobi bangin kan show ya ka por sisien bakalalej kalalej nginum yo biang pat ya ka jing im ka jongi ti ka don ko bi ka jing ong ha ka be de ka por ka bangam tim uei balakran lan ni monu balakran ya ka. But kabaong kumni, time is a gift. We cannot make more of it. We can only receive it and be faithful stewards in our use of it. Kapor kadai ka jingay sngubha, ngimla bangin pelong kambun ya ka, ngila tang bangin pediang ya ka, bat bangin long ki sordar ki ba pendon kamhong ya ka. Kia ka jingim ka jungi, ladadon ka ka bangi ngi ban le. Kabangi la ban le no benta. Mar kapor kam up yano inuru. Ke kabangi de ban le bat kabangi la ban le no benta. Namar kapor kam up yano inuru. Ngam tala dodon ke kabanga kwa ban penkala ya ke kabala le ya ke jingim ke junga nganam la syu ban le kata. Kapor juga jinglong samla ke junga kalakut. Kapor juga jinglong kena kalakut. Bat kan ni kaporu kabangi ngi don mentah kat sakut no kat salej no kat syusa tangai ki jingkan mau ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi pi unong roi sam ra ha ka sam ka bakhandai pho ha ba ukran chapang ka jingleng kot jong kapor dan ni ka jingleng kot jong ka jingim ka jong briu hang ni barthai udwai ha blei wong kumne plus ngutu ba ka jingim ka jong briu ka long ka belingkot hadu kata ta Badu duai wong kumne la rafin pudia ka jingrai sam ka khandai po ka bakhalar wong tuhi kai yang iban nyau gi sngi jongi kumta bangin penyo hangi ya ka donun ka jingstan kila dangin pudia ka wei pat ka version aban kampensha yang i halor ni kentien ka bau no rai sam ukran rafin pudia na ka new living translation ko kumne teach us to make the most of our time so that we may grow in wisdom. Parobi kani ka subject ong ki samla Kristan ki basius pa yakapor. Pi habong ki samla Kristan ka bumut ka thau yanga ba pi. Ka thau yangi ki bru ki bla ngej bat ki bla piang yo Jesu ha ka jingim ka jungi. Ki basius pa yakapor. Bat marsen pulie gani ka benta jung ni tien ka jong blai dan ni marsen pulie gani ka subject ni snutu bakamut bangi de ban long ki samla ki ba pendon kam hok yakapor ka bau blai uai ha ka jingim ka chongi ti kata ka di ka bangi snutu marsen pulie gani ka subject bat ha ka bai de bat gani ka kentin por ha gani ka bible ha gani ka testament ka bat mai ha ka kentin terai ka bla tho ya gani ka bible ha ka kentin greek ngin syam bat ngin lap bala penon kam arti ki kentien ha ka bide ngin kentien por kawai gadi kentien chronos bat kawai pat gadi kentien kairos ki gani ka kentien kairos por time ka thau ya ka jingya juga por juga bajie ka thau ya ka jingya juga ki kenta ki second ki minute ka jingya juga por ka bau blai ulabu ha ka bertai bat ha ka bentapan ha bau pol uang sius pa ya ka por laporan kam dengan kentien kairos kabamut the right or critical moment lani the opportune moment kapor kabadai biang kapor kabadai
kapor kabangi ngiyo ya kalat bat ya kakabu kabamut parlok e kadai kapor kababyang e kabangi ngidai ban le e haka jingem ka jongi the right time to act kata kadai ka jingmut jong ni ka kentien ka upol uponan kam haka ni ka benta jong ni ktien ka jong blai bat kani ka kentien suspa pan haka kentien Greek la penangkam dengan kentien exagorazo making the most of, to redeem, to buy out, bangin penangkam lut, ban suspa, ban thietno, bat ka jingmut ka baya dei bat kani ka kentien, ka dei ka kentien ban thietno, kam tam ka ba thiet ban, lani ka ba thietno. Batla penangkam yang ni ka kentien kam tam ka ba thietno ya ubreu lani ka breu na ka jinglong rau ka jongki ya ka ban yo ban plaj luj ya ka jingem ka jongki bat kum ta probi habangi ong ban siuspa i ka por kat kum ka konteks jong ni ka benta jong ni ktien ka jong play lani kat kum ka ni ka subject ka blabu ka bamut bangi dei ban siuspa lut ya ka por baro ka bangi ngiyo bat bangin IT lut ya ka sha utrai kata ka ni ka jingmut jong ni ka kentien haba ong ban siuspa ya ka por isamla kristan ka ba siuspa i ka por bar upol hang ni uong ya ki kristan hang ni Ephesus bakin siuspa ya ka por hadien bu loong baki kan ya om kum ki bom start henrai kum ki ba start ngan puli kan ni ka khat ka ba khatsan ka ba upol lo krana shapun krana ni ka khat ka ba khan riu wong to khmi bha to kum nu phian om kum ki bom start henrai kum ki ba start da ka ba siuspa ya ka por na baki ne ki sngi ki long ki ba sneo baik kum no ba phian wadom ya ki breu ko be ande kum ki breu basta bat ujon mak aso ong kum ni haka bi dei bat kane ka jing ya kane ka jinglong bom stan ma ka jingem kristan ong kum ni wong the most spiritually foolish thing a Christian can do is to waste time and opportunity to fritter away his life in trivia and in half-hearted service to the Lord. Pika kam mensiam ka babit tam ka ba Kristan ulah ya ka ban le ka dei ka ba pensep ya ka por bat ya ki lat ki ba uyo da ka ba pensep ya la ka jong ka jingim ha ki ka ba mentoy bat ha ka jingbom IT lut ha ka jing syakri ya ka kam utrai pika kam ka ba bit ya ka bangi le ka dei ka bangi pensep ya ka por ya ka lat ya ka kabu ka ba ublei wa ya ka jingim ka jonga bat ka jong phi Tingin latang ini apa sih kita jong play ngikan mau ya ke belajar ke jingam ke jong isu. Ang ke tien ke jong play isu ha ka shikliman. Ula dino ya tak hok jong ke jinglong human ke jong halau jong para jong jakep. Ngikan mau bahaya tu ke jingja. Isu hadin bulu wan na kelingkau ke tien ke jong play ha bulu snow ya ke jing smart ubi jong kita ke jing shat ke bau jakep ula shat. Ulong ailem hanga ya ke tu ke serwa ke ba memela shat. Baru jakep wong dino ya ke hok jong ke jinglong human ke jome. Parangan ai yang dikasih sibul ke serwa, pamemen barang, pamemen di. Baru juga buangan siap no, ngan lei yang dikahok juga jinglong himan ke jonga. Bat kum ta, ula ai no ikahok juga jinglong himan ke jonga. Tang nakam ta kata sibul ke serwa, kaba ula kwae, hak kata kuat, hak shikleman. Ula pensep ya kalat ya kabu, kaba ublei ula ai hak jingem ke jonga. Paun yo ya kahok juga jinglong himan. Haka jingem ka jong kaktian ka jong le ka ong bau layam hadin ula babi tamba umyo syu pat ya kai ka ba ula du haka jingem ka jong bat parlobi hang ni ka ba subject ong gi samla kristan gi ba siuspa ya ka por ka ba mut bagi samla kristan gi ba pendon kamlut ya ka por ya ka kabu ka ba kiki yo nakam ta jong blai haka por jong jinglong samla ka jong Tika ni kapur jong jinglong samla ka ba ublei ul ai hangi ka di kapur ka ban sakut na kan mau kan ni parok we kan ni ka di kapur ka ban sakut na kum gi breu ngi nam samla sa tika sudan kapur ka ba ma kapur ka ba ngi nam yo shu ya ka ka bangi ngi don menta ya ka bangi ngi yo menta bat nadu kapur jong jinglong samla ngi dei ya ka bangin suspa ya kapur ya ka bangin syakri ublei haka jingem ka jong pila dangi ngini puli ngini tien ka jong play ngin I kambon ombaro kambon ngi shakri ba blay ukhat yaki ka por jong ka jinglong samla
Ukhat yaki hakapor ka baki kidang khanrao kidang shat kidang tlan haka jingem ka jongki dara pi phin puli gini ka tien ka jonglei phin yo i ka tha pi ka tien ka jonglei ka ong i kan ma ka por ka ba blei ong yu Samuel ula krana u Samuel ba ong khilet che Bethlehem let chi ka jong Jesse but sapen sle you win pni ki khon ki jong ba long sim jong jak ben Israel but haba Samuel ula le ka ba blei ula hukum ye ka jingem ka jong but haba ula le play kan do yu Jesse ning kong e u Samuel ula khmi ha ba he do ula khmi show Eliab u khun ning kong jong Jesse rei blei ula jiet yu ba khat do e David but hakapor ka ba Samuel ula pen khle ula pen sle yu David kum sim jong Israel ula long tang khna nong ablang bran but udang dan tang kum ba khat san snam ka kerta but ula shong ha khat sim hakapor ka budan laipo snam ka kerta but hakapor ka ba Jeremiah ru lei sngowi ka jing khat ka jong blei ka jing em ka jong Jeremiah ula kwa e ka ban kan tat ong ka tien ka jong blei pli ka ni tien jong blei hakapor ka ba Jeremiah ula sngowi ka sur ka ba blei ula khat ye ka jing em ka jong ba unlong u shakri jong ong ka tien ka jong blei Jeremiah ula kwa e ka ban kan tat baru ong ka dang khna e ka ba mut parlong i sngo thu ba blei ula khat ye Jeremiah dai hakapor ka ba dang samla hakapor ka ba dang dan haka jolong khna ka jong but dai na ka daw ru parlong e Uniu beriu bela mahat, bela yuk snow ye kejeng kot kejeng belai, hakapor jong kejeng long kena kejeng, hakapor kejeng kejeng long semla, bau niat hu lupa nak kemta jong belai, bela dapin puli ke kitab, jeng jirai sulsan ke bau Jeremiah lo tho, hakal long belai ke dekat ke bah nyau, ong kum ni, ong ke bah yu beriu bau unkit ye lingkor, haba udang semla, ulah mat ye ledi, bau upen kan mau ri kiwei, kakam bah, bapin kit ye kelingkor kejeng trai, nadu kapor. Kaba pipinang samla. Parobi utrai bu unang penem jengi Jisu ulas dangi ke ministry ke jung hakapor ke bulas dangi ministry ke jung ulokhat i kharngut bakin longi senran ki jung. Pat ulokhat i kapor ke baki gedang don kerta ke baki dang sedang ya ke bandrung se ke jung long rangba hakabaki gedang sedang ke bandrung se ke jung long samla ke jung ki. Pat u Jisu ula pendap i ke ministry ke jung pat ula syayap lor jung ke ding plah kapor ke budang dantang lai plus nam siteng e. But don ki Bible scholar ki baong, ba baro na pnegi karun ki senran ki bau Jisu la khat ya ki bakin long ki apostle ki jong ki long ki ba khampo ka karta ban ya ka bau udan. Namar ha konteks jong ki jiu ka konteks namar ha konteks jong ki jiu ki rabi haba ki jiet ani ki sha ki bri bakin long ki senran ki di ban long khampo ban ya ka karta ka jong ki. But don ru ki Bible scholar ki baong ba Yohanes mo balong wenip ngi senran ki jong Jisu udang don tang laipus nam kerta hakapor ba ka jing haka jing on hiar ka jung sim khoi haka sngi Pentecost bat kani ka tien probe leng ba ni ka subject ka pen kan mau bangi dewan sedang ya ka jing shakri ublei nadu ka por jong ka jing long samla ka jonga pat ka jong ki ublei ukhat yangi ukhat yanga ye phi ki samla bangi ngin siuspa ya kapor bangi ngin syakri ya ublei ki kumba upol uong ya gini ki Kristen hang ni Efesus siuspa ya kapor na baki ni gisngi kilong ki basnio ki upol ukhat ini ki paranget uang siuspa ya kapor na bar baki ni ki long ki sngi ki basnio bar klam artien perlobi mangan mapingi em ki sngi bat ki por ki ba khamsnio nganut bon ong ya kani Perlobi kistai kisngi berkipor, iba kamsniu, banyak kisngi berkipor, iba upol utho, ya kena kishiti, syakinong Efesus. Ngiu i perlobi ya kebor juga jingdom ke jong setan, baka trei borba, hakene ke emlang ke salang, kawangi ngidon, ya kapan em. Ngiu i peleng perlobi ya ke jing stik beran sodong juga jingem ke jongi. Ngiu i perlobi ya ke jing safriang stet, nani ke jing kerai juga jing di drug safriang juga samla. Pat nganut ban ong ru mdai ta hapneng jugi samla hapneng jugi khana daga buram perlobi ngi iru ya gajing em lingkar jugi samla hakani gari khasi ga be ka jongi gajing sha influence haka lifestyle haka culture jugi wepat ki pri ki ba hakani ka prathai laga long haka riam ka be laga long ka bam ka di kani ka tien ka thliet ka bangi kran kani ka perkhat ka perdan ka jonga ka jongpi ngiu i perlobi ya ka jingsha influence haki weipat ki bor hakar ko em jaki weipat ki brio ki badan shaka weipat ka perthai
ngam kran parok bi tangi ki wei pinga shep tieng ning kong e yala ka jong ka yeng ka sam ka jonga pinga shep tieng ning kong e yala ka jong ka kur ka kenja parok bi pelen ru nyui bat ngia kren sapanga jingkan rei jong ka jingbam sap parok bi ka ni ka de juk ka bangi ngi em ka bangi yo i pelen ka bangi yo sngo pelen ya ka jingkan rei jong ka jingbam sap apa pen kha sai ki wei pat ki jing sneu ki bon akan ki em lang salang ka bangi idan ya ban em para pedeng jong ni ka por pedeng jong ka kum ni ka por ka bangi idan ban em ka tien ka jong blai ka ong siuspa ya ka por bangi ngin syakri ya blai bangi ngin yang skam ka nong rem jong ka tien ka jong blai ki wei ki laban sha influence rei mangam ro pi tengin yang skam bat ngin sha influence haka bor jong ka jingtum ka bor ka jong setan bat ublei perlu bi ukwa bangingin penon kamlun ya ka nuku lahat ka bangingi yo bangin pen benai ka lenti jong ka jing syai jong gospel haka nuku jaka ka bangingi dan perlu bi sedang nang ka jong yeng sedang haka nuku jaka ka bangingi dan sedang nang ka jong yeng sam haka balang ka bangingi dan haki jaka pulie haki jaka tre ki jaka ta ki jong bat perlu bi ngam artutien e ruem ba baro ngiyo yala ka jong lahat ka kabu ka bangingin le e ya ka bangin sakhi utrai hagi bentagi ba per jong ka jingem ka jonga ba ka jong pe wana mong bangim yo baro ngiyo ya ka lahat bangin yang bangin sakhi nakam ta ka kerteng ka jong utrai ha ka jingem ka jongi ba ka ni ka subject ka ni ka tien ka jong ble ka pen kan mau bangin pendon kamlut ya ka lahat ka kabu ka bangin yo ya ka bangin pendon borom yau belai haka cingem ka jongi ting ladang in ya puli ni ka tien ka jong belai ladak ni phais ka kitab ka jong ka Esther ngi kat mau ka tu ka jingja ka ba bat ya ka jingmut jongi baro ting kat mau ka belaja ti umur kai ha ba ulatip ya ka buit ka jong haman ka ba u la thmu ya ka ban penjat lut ya jiu baro ka berna po jong himah persya ong ka tien ka jong belai ha ba umur kai la yo sngo ya la ni ulatip ya ka buit jong ni briu ubat hu ya ban pensniu ka jat bereu ka jong ong tien ka jong blai ulan nyar bat ulalek sakanong ba susan bat ulalek ban ulapong di jan borni bat ulalek ban yang ha ka kherdop jong sim bat ha uladan ka bakum kata ka jaka ong tien ka jong blai ulapak tien chaka Esther ka bolong ka sim nade ka lok ka jong sim jong ri persya bat ulapak tien bat ong khilek hadai ba phanlek ban ikan du yu sim tenang ba phanyo ban pelaj im yala ka jong ka jat ban reu ka jong pha bat ha ba ka Esther kali sngo ya kata ka jing butha ka jong Mordekai kala phak tien biang shong Mordekai bat kala ong kalong gerukom ba umdan manu menurut ke balak ban rung sya kamera ka ba us im udan lada u msim la khat yaki bat ka baki kini kendu kalong tang ka jingyap henrei tang lada us im upen i yo tau densen shark siar syau bau unem barka ongru hum Mordekai usim nga umsim la betha nga gini gelai pusngi bangan lek ban rung syaka kamera ka jo bat Mordekai sasisian ulap ha ban betha yang ga ya ka Esther wat mut ba paru phalat ma bat la phin puli kitab Esther nang basau khat ka khat sau ong komne namar la da phan snap no jar ha ga ni ka por te ka jingarap ka jing phalat kan mi ya ki jiu na ki wei pat ka jaka Henry pa bat ka yeng upa jong pa panjot no bat ai batip le si phalawan syakta ka hima khnang nakabanta ka bakum kane kapor bat ngitip probi e ka belja moi ha ngitip ini ka kana ka Esther kala len no ila jong chim ong dal dei ngaban yap ru mat yap ngan lej beni kendu yo sim bat ha ba kala lej kala long ka jing plat ka bakrau ya ka ni ka jat ban riu jiu na ki put ka basniu ka jong haman Piu Sinclair B. Ferguson belong Tilgen na Korea Scotland. Syakri jong beli wong kumni. Wong God works through human instruments, but if they disobey, He will walk through others. Man's disobedience will never defeat the purpose of God. Piu beli utrailing baki briu kum ki atiar jong u. Henry lada kim ko ngu utrailing baki wepan. Ka jingbom ko ngu ka jong briu lano ru kanum la ban job ya ka jing temu kacau belai.
Parlo bi blei wai hingi kalat wai hingi kebo. Baladang ingin penon kam, ladang ingin kentat ya kaban pendap ya kai kebo blei kuat ingi bangin pendap blei penon kam ya wai. Ndangi pan ing ladu ya kalat bangin le ai nam tak keburam ke jong blei. Parlo bi kum ki samlangi David bangin yang bangin le ai nagam tak kam ke jong trai. Hakan nuku lahat ka bangin yo. Lani kat bangi ngidang yo ya kalat bangi ngin le kumta. Pi kawai ke por, udan wei syakuri jong blei, ubakar teng bili bre. Bat uni udai unang syarai ubariu blei, bat hakawai ke sengi ulalej ya kaban berlej pet yu wei u Kristan mau ubala kam temen, bat ubadan hap deng juga jing tiapang ke jong. Bat nila ban ubadan ru hatemir juga jing hap. Bat utau de Kristan ubarit mensim, ya kaban sakhi ke kerteng ke jong trai barok ki sengi por juga jing im ke jong. Bat hakapor ke ba udan hatemir juga jing hap. Bat hakapor ke ba udan hajan jong bili bre wong igini kintien. Ong if I had the power, I'd shout glory to God. Lara day bangadon ya kabor ngan perta ka buram ya ublay. But ubili bre ujubab pad uang kumne. Wong it's a pity you didn't shout glory when you had the power. Kalong ka basngaw san ay ba pimsim la perta ya buram man ba pidang don ya kabor. Harlok bi uturay bu unang panim jeng uji suwong. Kadai ingi bangingin tray kat bagasngi kadang don. Kamiet keja. Dia don syu wala ya kaban tray. Tray kat bangidang yo ya kalat bangingin le kumta. Bar ka benta ka bakhaddu bar ka badon kame ngini ka subject ka bang kwa ban pin kan ma golong. Habang ilong ki samla Kristan ki ba siuspa ya ka por nakam ta jong blay. Ngim dei bangin klan. Ba ka badon kam tam e yang ngi bangingin le kalong. Nengko e ngin pelut ya ka por ka jongi padu blay. Pi habang ngi siuspa ya ka por ka badon kam e kadai bangin pelut ya ka por ka jongi padu blay. Ngin don ni ka jing slok ka jing padu trai. Ha ki jing duai pat ngin puli ngin puson ni ka tien ka jong blay maroi man la ka singi ka jingem ka jongi. Pi ka ni ka bentak ka kongsan e ka jingem jongi Kristan. La ka long yang ngi ya pi ki samla la ni yang ngi ka balasan ro. Kan ni ka bentak ka kongsan e ha ka jingem ka jongi ki khon ka jong blay. Pi kan mau la dangin ya pai sha ka jingem ka jong trai bu no penim jongi men bau dang don ha ni ka thai. Hapdang jogi babon ki kam ki ba u dan ki pendap la fin puli ki soutly ki gospel pen you e perlobi dan cibun ki benta hapdang jogi jingbun juga kam u ai ya ka por bon don wei breu ya ka bon yo un slok walau jong pa u jong ba meneng pat ka niru kalau ka benta ka dan kam tam na ka benta ka jingem ka jongi kum ki khon ki jomlai mar ngi kan mau ri kan tien ki ba jisu la karana ka martha ikan mau ki kan tien ki ba jisu ong rei tang ka wei ka dan kam be Mary te kala jet ya kata ka benta ka bahaya ya ka ba andom rong no taka ikai ka ba ka Mary kala le ikan mau tu ka jingja ha por ka ba jisu la poi ni bethania ha ka por ka ba la le ka ban rong ka yeng ka Mary ha ka yeng ka Martha ba ka Mary marsan rong ang tin ka jong blai marsan rong jisu ba ki sanran ka Martha ka la bun kam ya ka ban shet ya ka ban tiu ya ka ban penbet penbiang ka bam nam tau jisu ba ki sanran ki jong ndai ka ba ka Mary kala le ya ka ban shong hi jat ki jong jisu Bat ya ka bakan juga ban sengap ya ka tien ka ba ukran. Bat u Jisu ong kani ka long ka benta ka dan kambe. Bat ka Mary ka lejit ya kata ka benta ka ba. Perlu wi ngalayo ban pe ka wi ka video clip. Hakapor ka bala shim interview Billy Graham. Hagi singi bagi por ka baula teman bah. Ngilap ong bagi si bat ki por ki ba si bat ki por ki ba khaddu ki ba Billy Graham udan ni ka ban imang ni pertai. Bat hakan ni interview ko ba kila shim Billy Graham ko bai na ka jingkli ka ba kila kali gumni kila ong gumni. Ma if you were to do things over again would you do anything differently? Ma la ka dei fin stang biang ki kam ki jong pi hatu don ke ege ba pin le hatu don ke ege ba pin le per. Uni ubri ba pen sep e ka por. Uni ubriu ba penleo na ya ka jingem ka jungu. Henry ubriu nong ilap ba krau. Ula le ya ka man ilap hak leng so dong jong pertai bangila bengin ongru baki Kristan ki ba em hak spa stem ka ba arpo bar hak ba sedang jong stem ka ba arspa hak snek ka spa stem ka ba arpo we ki ba bor ki Kristan hak leng so dong pertai ki tip ka kerteng ka jong Billy Graham. Ki tip ya ukum nong ilap ba krau.
Bat kanam ko juga dang yesa hadu kini singi bat ki por ki pemerintah. Henry habala ke li u yang ni ke jengkli hatu don ke ike ke ba pipin le per. Lada dei ba pipin sedang biang ke kamu nadu ke sedang don ke ike ke ba pipin le per. Bat u beli graham u ong u jubab kumne. Wong hoat ngan puli khambon ngan duai khambon ngan pendunai ki jingnet jingwan ngan pediang kendiat ki program keren ngalap pediang shibun tan ki program hakeleng sodong kini ke pertai. Lada ka dei yang abangan sedang biang ngan pelut bon kepor haka jingpusan bat ke jing duai. Bat tang bangan ya tu halau turai. Haduk katno banga iet yu bat banga ya ro ya u. Bat ngan pej kemilin tiru syata kepor bangin ya don lang syadu ki babam jukot. Arabin habangi ngi pelut ya kepor ke jungi bat ubelai mentah. Kan mau. Bagan di gaji dei ka bangi ngi don bat utrai. Kan tangi beteng syadu ki babam jukot ki jonga bat ki jompi. Ni pelut ya kepor ke jungi bat ubentah. In yok ru ya kalan ya ka bangin pelut bat ya kepor bat u. Halendan jonga ni pertai. Tu boleh ngkor kuling ba ini ka just lok ni ketir be mujung boleh nam tak borom ko jong. Amen. Tekan ka por ngin yo sngau ye gajing penmana. Dela sngau tu mana ka gajing seng samlas Union Silong Rilum Presbytery kamdon shu gajing penmana. Dengan sungguh haban karpa nak yang juga balang yo kidang don gajing penmana. Kini kilongki program jong kapalang haka khatwai tarik ka mit balang ka jaseng kalong haka por nristeng inyo sngow ya ka subject ka baong Jesus Christ uba no ya kipop jongi mala pensong nong rim naka city ka baning kong jong Petrus kalenong ka baar ka khot ka baar pusau Apen kha na ka team ka pom. Iban simenta ban pulis dang bat duai ilong i masta saman crowbot pedi bat inong kren ya ka subject inong i masta crow kupar pongro. Ka Bible study jong ka balang kanlong haka snitho ding hangni haye mani kumbajulong Hagapur nyo waji. Hagani kasi sajan bat kas nutrai ngin numdon jaseng hangnia ka balang namar bakadon ka jaseng pajba jong ka Silong Rilum Presbytery haga balang Presbyterian resmthia ka program kanlong kumtu komalayo sngo belapan bana banem singi Kanipat kalong kajing karpan bahadian belawai kani jaseng ki nongkit kam jongka jaseng samlas Union Silong Rilum Presbytery ki choir jongka nongs de damsai ki choir jongka balang Maulen Ray bat ki choir jongka jaseng samlas Union Silong Rilum Presbytery standing choir kin sngau haban sa haka jaga ka pisang hadien belawai kani ke jaseng Ki para banget ngila poitat saka benta ka bangin penwai kani gajing seng. Haka program hi amsim lapren ya gajing kren ai kublai na kaliang jongka Presbytery. Andrei kumbajulong hi ka practice na kawi ka snem sa kawi ka snem sikintian arkintian na laju syania hau Sherman ba unpen pau ya kikintian ai kublai de limba jong ni ka por kan ya ban sim ya kan ka benta ba karpa nang prajong pi ba pin ya shalem batnya kani gajing seng samla si Union Silong Rilum Presbytery menta ka snem arhajar punrio ka basapu khandai
kalong ka jing seng samla si union silong rilong preswi ka bansa jingkan mau namar ba deha ka ni ka jing seng pat ba ka basahu khandai ngiyo man slang ya ka jing simenta ha ka sakarmen ka jing khawai turai baro si kata ngidon da ka jing seng khna bat manta ka snem ngiyo man sedang ni ka jing khawai turai bat kum juru kadeh ka ni ka snem banadu ba ka KGP snot sep ngi ka jing seng samla kala penan kam ya ustol bat kala ong ru ya ki presbytery tu ki bakwa ban penan kam tina kalyang jong ka jing seng samla si union silong rilom ru ngi las ngudei ban penan kam ya uni ustol uba pi bang adeng manga menta kadi kasian ke ban kong bat kini ki ban sa jingkan mau bat kita kilong artili ki ba sa jingkan mau nangam ta ka jing seng samla bat nakam ta jong asimet lei kadi ka bangan sa jingkan mau sirta jingin ban kadon ban ong tang kini ki kentien kumbasa ong manu re manu simau artili kisem balai ong simau artili kisem namar menin ngadai mga ucerman jong ka balang uba pediang bat menta pat ngadai mga ucerman jong ka jing seng samla uban ai kublai hari ude uju ubreu kani ka snem hajar pun reu di ka snem ka bansa jingkan mau yang ha ka bai dai bat ka senior si society hang ne halum siap ha ka baman ha kani uban ai January ngala syemti kum presiden jong ka pentorong kra the six union hang ne ha ka senior si society lum siam bat mentapat nga syemti kum chairman jong ka jing seng samla si union silong rilong persri hang ne ha ka senior si society lum siam ini kilong ki bang ong simau artili kisim bat mentaru habang ayeng ha kani kapor ngayeng ban ai kublai kum u chairman jong ka jing seng samla si union silong rilong presbytery bat ha ka juga por ngayeng ban ai kublai kum u chairman jong ka balang presiden lum siam bat kum tangin yo banyak saprang ha ka bai de begani ka jing ai kublai bat ling ba jing ka por kum ka jing seng samla si union silong rilong presbytery nyimla klem da pen pa ko jing sngongo yo blai ubala don rengkat bala ka jing seng samla ha ka ba kani ka jing seng samla ka jing seng pat ba mentau sem kalalong ka ba job nadu menen ka sngi ka jing lang perkat kam ha ka jing sakri blai bat hadu men ka sngi bat hadu mata ka janmet ka buram ni ai shau blai ban ni ai kublai ru ya baro kinong isem menta nadu kinong tem kinong yalam jingrai ki ba pule ki bat duai kinong pengentang jingai ngu kinong yalam jingrai penhamen sim ki ba ai ka jingrai kerpang nang tapat bat ye kinong kren nadu menen kasngi bat hadu men kasngi bat kerpang ru nagam tai reverend tiat smukem ibala ai hangi ye kan ka khobo na kan ka subject ki samla kristan ki ba siuspa ye ka por kublai sibun pastor ye kan ka subject ka ba pila ai hapeng jungi ha kan ka por bat ngi kermen scam ba kan ka subject kalong ka bor nagam ta jungi kum ki samla bangenang yat ye ne usnem da ka bangi siuspa ye ka por namar bangi sngoto ba ki sngi ki long ki basneu bat ulai unkir ku nang ta jong pi pastor rengkat bat kalong yang kalong sem gojong pi ba unang ayai pi ka met ka basat ka bakhlan bat kam ta me ka bor ba pinang la wan pendep ya ka kam gojong pi kum pastor hal ka jong ka balang ka pastorate ka district ka pastori bat haki wai pat ki benta ki ba ulai u benset api nagam ta ban pentelun ni ka kam gojong u nyai kublai ru leng ba jong ni ka por ya ki nongkit kam kerpang is ketri ibala tradisitom bat kumjuru ki wai pat ru ki nongkit kam ya ki dekhot bat ki delegates ki balai simenta hakaban penyat renti ya ki kam bat kumjuru ya ka jingwan renti menen haka dingilang perkat kam bat menne baro sisngi bat hadu kani kapor kerpang ka jing kublai nagam ta ki pastor ki ba ye ka jongi ki balai kersa nangi ka jing seng samla nadu menen bat hadu menta ka sngi nyai kublai ru nagam ta I moderator jongi temem san em khar kongor I badang ye dor kat bat ngi hadu kani ka janmet kalong ka jing singan temem san nagam ta ka jing don ka jong pi bat kumjuru nagam ta ki wei pat ki temem san jong ka presbytery bat
nyai kublai kerpang nakam taka senior society lum siap bat kabalang presbyterian hang lum siap kabala dewan priang yang gajing seng pat ba kabasau ko khandai ye gajing penbet gajing penbiang gajong pi nadong sadong ngadu kabam kalong kababet kababiang nang tapat gajing penbet penbiang hakabai de bat ka parking kaba pensuk nakam ta jungi kibawan sing gajing seng pat ba bat kumjuru nakam ta kaca kalong jing seng kaba ngadu menen hangni hayang mani mentaka janmit bat menne menski hangti hakamadan kibabun hi ki para benget kibawan na ki weipat ki balang hapo junga prestri kila ai gajing kublai kerpang nakam taka balang bakaca kalong jing seng kalong kababet kababiang bat kidon tangban ong kublai shibun yeke baro baka balang galale kublai shibun nakam ta jong pi yakani bannya ai kublai kerpang ru nam ta kinong sarai jong kabalang nedo ki pastor kita memesan kita kuat jong komiti balang lembat ki volunteer ki baper ki baladon ki benta nakam taman penyat bet ya kani kajing seng pat ba ka basau pu khandai kajing tre system go jong pi ka long ka ba job ban ngiu i kajing shit ham ya kajing long shituli ka wei kum ka balang ka ba nadu ba layo jeng te ba pide ban pediang ini kajing seng pat ba ngiu i kajing shit ham ban ya tre ban penbet penbiang bakani kajing seng pat ba kalong kum de ka makalong manta bat i ai kublai kerpang nang ta jok pi bat kerpang nang ta ki long ying long semru ki balaya penkre haki jeng kisem kublai nang kerku nang ta jong pi bat kumjur nang ta jong pi baro ki para bengat jong ka balang ditang nang ini ki kentien ngapen kut no i kajing ai kublai jonga hakani kapor te kumangaloong ya pi menne ba shima artli kisem te lengba jong ni kapor kamu chairman jonga jing seng samlas union silong rilom presbytery bat ngan kerparu nakam ta ki khot bat ki delegates bakum kadak jonga jing ai kublai nakam ta ka senior society lum siap bat ka balang presbyterian lum siap ngan kerpat dakabangi penidak ya ka jing kublai ka jongi dakabangi na yang hakani kapor desngop ha ki khot ki delegates bat ki bomdai nakani ka balang lum siap ngin penidak dakabangi yang sumha bangin yang to kublai shibun to sumha bangin song bat kumu chairman jong kabalang presbyterian lum siap kum kadak jong jing kublai ya ka jing seng samla si union silong rilom presbytery kabangi ai kublai dengan karpa digit khot jong kabalang ngin sngo bha ban pi ni dak kabangi yang lang hakani kapor to kublai shibun nakam ta jong pi ja sababan song ngila poi si kabanta kabangin panwai no in ka jing seng bat ya kublai ya baro ki bala pendapil ka jong ki benta agan ka jing sakri bat nakam ta jong ilang baro bat nakam ta jong pi ki khot ki del kiet ki ba pin lai phai no ki jong yeng ki sem ni pha ya pi da ka jing suk ba ublei undang ka bat pi ki lentia ka jong pi pin poi da ka basuk ha ki yeng ki sem ha ki balang bat nakam ta jong pi ki khot jong ka balang presiden lum siap ru tunong ye song suk ini penwai gini ka jing seng gini ka po da ka jingruai ka ba saus pa sa pulai ka number jingruai ka ba saus pa sa pulai to ya lam yangi ka konrad kat bangi dang ya saprang hakilenti bat kelan ki bangi ya kendu lang ki ya le ka do bat bensim menta ye la sibet shon ki jing pensoi jing ka porthai ki pendap da jing bam khon kum tu boro artli ki khot ka jingruai ka ba saus pa sa pulai
jing bom no yaki ba jeliu hikai trai dengan snow Aki jing at pelung jongki ngan shem kajing lerang angen ku mit shaki lumba kiba don sha shileng wa anyan baka tiga jombe aki kutrai bapa Dengan ya wai. Badah ka bakin penwai no ya kan digajing sing pat ba ka basau pukhnai. Jonga jing sing samla si Union Silong Rilom Presbytery. Hang ni ha ka senior society lom siam. Badah bangin saya nang ni syakmat. Ling ba jang une usnem ha ka bangin pentelun ne kikam. Nisyania ha ka jing alam ga jong me. Balang utrai ba unam pdim jing Jesus Christ. Utrai jong ka kam badu khle jong ka balang. Tad hadu bangin ai kendu pat ha ka jing sing pat ba ka basan pho. Ha ka jing sing samla balang Presbyterian samthia. Rengkat ba ka jing ba ka jong ublei ukpa. Ka jing ai ka jong Jesus Christ ba utrai lam ka jing sela ka jong mensim khot. Ini ka jing khu jong ke la ha uwe ke lorkat bala ka jing sing samla si union. Lemru bala ka balang ka jong me hang ne ba dah ka leng satla ka porthai. Menta syeduk ki bam jukut ru. Amen.